Khublei ïa phi baroh ki viewers, khamtam eh kiba dei na poh ka state Meghalaya. Ïa khyndiat ngin ïa phai bad ngin ïa peit halor kawei na ki ri ba la synshar bad ba la long nongïalam kiba shakhmat da ki kynthei. Bad kata ka ri ka dei ka Sweden. Ka Sweden ka dei ka Christian country. Hooid ki don bun bah ki kynhun niam, wat ki Muslim ruh ki don. Hynrei kane ka ri ha ka jingïalam jong ki Prime Minister bad Deputy Prime Minister. Ka Deputy Prime Minister ka Ebba Busch ka la kren shai sha ki immigrants kiba dei ki Muslim lane kita ki Muslim kiba la shu wan buh ha shnong, kiba shu wan phet ri na kiwei pat ki ri hapoh ka ri Sweden. Ha kaba ka long ba lada kim bud ïa ki aiñ ki kyndon kiba ka ri Sweden ka la pynbeit ryntih, leave lane mih noh syndon, lem kumta kan sa jia kaei kaei kaba kham sngewsih. Te kane ka long kaei kaei ka nongmuna kaba bha na ka bynta jong ngi ruh ki paid Khasi, ha kaba ki nongïalam ki dei ban don ïa uta u lakam ban teh lakam ïa ki nongwei, ïa kita ki kiei kiei kiba shu wan rung khlem ki kot ki sla, tang namar ba ki kwah ban ïoh ban long kita ki nongïalam lane ban ïoh ban buh ha shnong. Kim salia wat ban pyni bor ïa ki trai ri trai muluk. Te namar kata, kane ka Deputy Prime Minister jong ka Sweden ka dei kawei na ki nuksa na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Khasi. Kumba ka la ong ba ki Muslim kiba dei kiba shu poi ei, kiba shu poi wir, kin ym lah ban shong duh shong sah ha katei ka ri. Ha kaba wat ka jaka tep jaka thang jong ki ruh, ym shah ban tep hangtei, ki dei ban tep sha jaka ba ki dei ba ki wan. Hynrei haba ngi phai pat sha ka state la jong, lada wan ki Muslim, namar kine ki jaitbynriew ki pynkharoi stet bha ïa la ka jong ka kynhun, tang ban bun briew, tang ban bun paid, khnang ba kin ïoh knieh ïa ki bor synshar jong kano kano ka jaka kaba ki shong ki sah. Na kata ka daw, lada ki wan ki Muslim tang hapoh 2 snem, 3 snem, 5 snem, 10 snem, ki la tam arshah ban ïa kito ki trai shnong kiba don ha kato ka jaka. Te namar kata ngi hap ban kyndit bynriew kum ka ri Khasi bad Jaiñtia. Ngin ym dei ban shah ïa kum kine ki jait briew kiba wan pan jaka nyngkong, kiba wan ïam, wan pait nud na ka bynta ban ai jingïarap ïa ki, ban ai jaka shong jaka sah, hynrei tang shu la sngewbit sngewbiang, tang shu la sngew don bun briew, don bun balang, ki sdang ban thombor, ki sdang ban leh bor. Bad kumjuh ruh sha ki shnong bapher bapher kiba don hapoh ka ri Khasi bad Jaiñtia. Ïa ki nongïalam shnong, ïa ki seng bapher bapher kiba don ha ki shnong ki thaw, sumar bha. Lada don kum kine ki jait briew, ki hap ban beh na ki shnong ki thaw jong ki. Wat nym ailad ba kin shong, wat nym ailad ba kin buh ha shnong. Namar kine, kumba ngi la ïohi ha kine ki sngi ba mynta, kin sa shim kabu ha kawei ka sngi.